Kisamla jongka kurs imli saukpo maharam si imship kipendem juri usim badik executive committee jongka dorbar hima maharam halor kajing ajakai kishpai BSF hapot mula kabahap hapok karani kor civil subdivision Southwest Khasi Hills district hakabedei bat kani kajing ajaka jong usim yakishipai ke executive committee jong kisamla ka kurs imli saukpo maharam si imship akakat sautrik unailar 100% kala shongi kajing alang bekerki hamukorwat bat kila pendem juri usim bat ke executive committee jong ka hima halor ka jingle bom sut nyo jongki ya ka an ka jong ka kasari namar kani ka jaka menta ka dang don hapdeng ka jingale mukot duma hapdeng us im bat ka kurs imli kisamla kurs imli saukpo lengba usamla stepping stones imli bakren kilat pathai khobor ulapan pawi ka jing sngolingo ya kani ka kam ula ongru bakumduk office UDC jongka Southwest Khasi Hill District lengba ka Revenue Department kala le bomtep AA habawat ya kalan compensation kabadai jongka border fencing mentaki dang pha hapo ka district court makurwan Shushu usamla stepping stones imli secretary samla kurs imli saukpo ulapan pawi ka jing persha jur halor ka ni ka jing ajaka shakishipai bat ule ya thuru bakakur kadon yiki duler ban penshisha ya ka jinglong tra jongki bat ule ya thuru bakakashari kalapen bana kum ka dispute lan ya ka ni ka jaka us im umut ban ai ya kishipai nadu usnem arajar arpulai ule ya thu bakakurs imli sokpo kadon yiki duler ka banadu usnem shihajar praspa saupho bat kat kum kate ka duler laong baya kate ka jaka la thiet da imei it wan ranis imli na ka phans im kabakerteng kamunai lang shnong ranigard ha kabala thiet nadu ka santarik ukala lingkot jong usnem shajar praspa sau pho ula ongru baha ka bedei bat ka yo photkro us im bat ki ma kitip shai ba ka yo photkro ka dei ka papanya da ka kurs imli sokpo henry nadu ka snem shajar khandai spa khandai da ka jinga menjor lang jong ka dorbar hima ringkat ka kurs imli sokpo la sha ke hima bakan chupan ya ka yo bat ke hima kan siu sop ho persen na kashi spa shaka kurs imli sokpo henry hadu mantai ya kan ni ka jinga kut ka kurs imli sokpo bat ke hima ka khlem trai kam bat la ka kam trai bet da us im bat ke hima usamla stepping stones imli ulia thuru bakat kum ka court order jong usnem shahjar khandai spa lai phra ka ba ki mentri bat ki lekta jong ka hima mahara kilia soi la ong bakani ka jaka kadai ka jaka shimen private land jong ka kurs imli bat ki kurs im yong hakaba kabalat kadai ka jong kis im yong bat ka rani kor kadai jong kis im le bat ulia thoru bakat kum kani ka court order kabala menjur documentary hima ka ong bakalong ka basang la dakani yakani ka jaka bat yakani la penshisha bat la menjur bat soi kerteng de kisapu arngot documentary ki hima ki to ki por kumta na kalyang kisamla ka kurs imli sokpo ki pendram jur yakani ka jingle don board jong us im rangkat ka executive committee jong ka hima hakaba kelio layu rat ya ka hima jong ki kum ka kor ki yang scam halor ki kot kislai ya ka jinglong trai ya ka ni ka jaka bat la dadan ki ba persang banyale persha kinom shong thaj banya khon ban bat scam ya ka hok long trai ya ka ni ka jaka la ka long da ka nu ka lenti ong usamla stepping stones imli Nekong ni ai kublai phi press media ki ba la puat por khnang bat ni kisamla jong ka kursim li sopo maharam ti hakabayade bat kani ka jingwan jongi shakmat hapi long bagi press ki media kalong halor ka jingtip ya kajing ai jaka jong usim bat ka isi dorbar hima maharam nakabenta kini ki BSF hang te ha formula kaba kani ka jaka kadang don hapdeng ka kis kabadang di ka dispute land po high court kaba detet khasan tarik ubnai baar aja apulai di kadai hapdeng kajingele kis kadai hapdeng ka kursim li sokpo persya ya usim nyan rosim li ubadai usim yom ubadai usim jongka hima maharam nah kalian jongi ke isi jongki samla jongka kursim li sokpo maharam kabang ileshong perkhat kerki menta ka khasau torik jong na ekos kapan pau bat nyiwan ra
ngi penpau ya kajing penrem ke bajur hakabede rengkat unus im bat ka isi jong ka hima halor kajing bom sut nyeu ya ka an jong ka kot bat na kalyang jongi ngis ngeu lengo ya kani ka kam ba kumno ko office DC leng ba ka revenue department kale bom tip ya kani ka kam ba habawat ya ka land compensation kabadai jong kato ka border fencing menta kidang pha hapo ka district court ni mongkorwan tinakalyang jongi kisam lakur ni dapan pau ya kajing persya ka bajur halor kani kajing ai jaka bat nakalyang jongi kisam lakur kibadon kajing kiklik ya ka khendau ka siap jong ka kur ngisngau ban penpau ya kajing ya kini kijing sisa kiba nakalyang jongi kakur ngidon kabanengkong ngidon ya kadulir kaba sildet kaba nadu sinam nadu ka tarik santarik Januari sinam khat pras pa sapho kaba lathit da ini mi wan ranis imlit kaba kerteng kata kadulir ka kerteng munai lang sinong ranikhat hakabayadai bat kayo pot kro ru usim bat kahima kitip syai bakadai kayo kaba peniat da ka kurs imli henrei nadu kasnem khat khandai spa khandai pukundai da ka jingi menjur lang da ka dorbar hima rengkat ka kurs imli sokpo ba bansha ya ka hima ba kan syu peniat bat ba kahima kan siu 100% sya ke kurs imli sokpo henrei hadu mentah ya kane kajing yakut ngimyo ai hadu mentah kum kane ka court order kaba natu usnem khat khandai spa lai phupra nakalyang kini ki menteri jong kahima bat kini ki elektor jong kahima ki kren syai hangni ba kane ka jaka kade ka private land jong ki kurs imli pat ki kurs imyong ka balat kade ke jong ki kurs imyong bat karanikor kade jong ki kurs imli bat ka ongru hangne ba kane ka kut oda ka ong ba kalong ka basang lada ngi keni ya kane ka jaka bat ya kane la pensisyaru ba la menjur da kini ki saufu armut ki menteri jong kahima ki bala sign hangne penkut ya kane ni penremjur ya kajing lek don bor jong usim rengkat berkeisi jong kahima ba anakalyang jong ki la yurot ya kane ka hok jongi te ni kum ka kisamla jong ka kurs imle ni persyak jur ya kane bat bangitip ba kane kakam menta kadang don hapadeng kajing elek mukonduma hapadeng ka kurs imle sokpo persyak usim nyandro